Ka Presiden Jokowi India ka Draupadi Murmu ka laong baga Jingpynkupbor ki Kynthei ka long ka Kongsan na ka Bynta ban Kyntiew ka ri bari ka imlang ka salang haba ai jingkran ha ka jingelang asmita ka badai ka jinge kendu lang bala penlong de ka kenhun Army Wives Welfare Association hanong ba New Delhi menta ka sngi ka Presiden ka laong bahapo India kumbasan phau na ka shispa kinong shong shnong jangka kidi ki Kynthei bar kumta ki doni ka Bynta ka ba Kongsan ha ka jinge lenti jongkari India shaka roi ka par Kalaong baka Kynthei kala ban im ban yakun persya ban jam shakmat klem ushin rang bar kala ru ban peni yakani shaka perthei ka Presiden Murmu kalaong ka jingjam shakmat jangki Kynthei ka dani ka Bynta ka bakongsan ha ka imlang ka salang bar hapo ka ri barok ka we kala pen paru baka long ka badan kam ban no ki katu ka ni ki jingmut ki blarim bat ban pediang ban pentre kampat daki batmai Kalaban juru baga jing itu baga jing scam hala dia jeng Kynthei la बनना पन क्लांच शु daga bapan trekam daga jing के बथमा बड़ी बात है इसीलिए आज देश में शायद आधा आबादी नारियां हैं आज देश इकोनॉमिकली 5th पोजीशन है हम स्वप्न देखते हैं इकोनॉमिकली नंबर 1 भारत नंबर 1 बने इसीलिए हम प्रयास कर रहे हैं Uhe pulit ubarim ubadeiru unong ai ktien joga seng BJP